Gila Pak Apun lupa lah masih sobno si Sapun keluar tadi ya. Ampun tuh. Kayak dia. Kontrol ya kan mau diwajib apa ini Pak Chong ni jadi apa ikan ni deh. Mau jemput tenda dia bro. Saya Chong lihat noi daman empor ya ni empawari mana? Chong cuma jong. Senang aja merah. Don hang ni apa gue ni karkhana kabari ka Ferro Alloy Private Limited kaba don hang ni kasnong rubiang ha kaba gala aban sakhi bagi pai ba nakada jong kajing bitar ba kajing dom ha kabade ba kajing le jong kene ka company abla penlong ya kikat to kat ningut ki nong song snong po ni kasnong kinyo kempang badru kabla kta e ko khia jong kinong song snong nadu ki umbam umdi bat ka nadu ka kiyeng kisam jong kiru ha kabale I ba kila dap satang de kini ki fly ashes dan ni pum ubah hairs ki yeng kisam jom kini kisnong ubami na po kani ka karkhana but la sakiru ba kun kata jom jing persya ipai ba kilami syakmat dam taban khangi kani ka karkhana baru ha ka bakin let banyak keren bat ki bor punya jong ka district na ka benta ban dawa haki bakin le ai mardor na ka benta ka bha ka miat baru ka kot ka khia ka bit ka biang jong kani ka snong hang ni hapo riang ti ya gijing tip bat ya ki benta ki babut na benta ki jingja ki syakmat na mar bakum milai I bakal don gijing sto bakla bak gijing ya huri hura hapo kani ka snong ti komta na kalyang jongi kum uslong mel ukro ka atiar nyenang ai ap susu i kubor ki babnya sa si sen kuble shibor to ba phila banya thoi ngi khinde hang bade kini ka jing one tour jong kidong song snong jong snong rubiang sekani ka factory ni ka benta bandawa ban khangtala phila banya thoi ni ka igadaw kadaw ba kini ki try snong nang ni arangkat kinong alam snong bat kini ki kun snong kun thau na do ki samla do ki long kmi le I dalagi jong ikman kajing one tour ka jong ki kolong ba kajing so sat ba ki la amat na kani ka factory ngaong ipi na duk mene pilala pile jong hikmat ba kata lada kiwan ut ya kanu ke jinjar tu mo ong mapi tu pui mene mo la poi hadu haying la poi du ko ma sharja la poi hadu ki kiu jenta hadu ka umbam umdi hadu ki kena rid ru lada lai ut ru umdon kata kajing persngat mo telada ki ya khayi patang yang niru kamut na kali yang jong ki lada ki lepan ni la ka jong kahok lani gidawa jong kahok nakaliang jong uni utrai factory bagi nong tray jong ki penenkam na kabor persya yaki ya kani ngat try ka dega wei ka ba penbitar pi yaki kelada dei ka sinong jong nur ari jonga ni jono lada na la unong wei uwan ban ai wan tray kam mo ya lada nakaliang jong ki pen I ya kata kajing angnut jong ki ban keren lani ban dawa lani ban hab ban pen I ki jing jenjar ki jong ki telada phi le bom sunyo ngat try da yang aru lani yani noru kan wan phi ka jing bitar takai ka sin jam ka ba pin shim kum ki abreu ha kani ka snong ma ha ka bade bat ka jing le ol inam ki bor ki bade pe khamtam ha ka bade kum kat kum jing batai jong phi ka balak ta bha yi ki pat ba jong kani ka snong ni ha ribiang nomor ngade tang u nong yaram haba ki wan ut mentala sistem ngalapen I ki banya jakal ti ka bajajai mo manu ban kwa ban wan ra
ban peni ba ngin wan yalam bakla mo yo pai ba haba piara pai ba amde ban yalam bakla mo tena kali yang jonga mentang ade tang unong yarap te ngamla ken ban sim ya karai jong ka shino bat kani ngathai kani factory rubiang ru kamde ka benta tang ka bor jong ka rubiang factory jong ka shinong rubiang nrai kani ka dei ru ki pai ba jong ka than Tambah kita syak kata ang ni kita ki bre jong kesnong majority pilaban pensisai kata. Kata lete na ke jingkot jong kia ke jinglap jonga bawan ut sanga ki bangala yarap daladi bangala amat daladi kita gi jingnut jingsep ke jingpang ki bami na ki ani ke factory kamde nang ni na tradisional rubiang kidai kini ki shunong gi bamarjan kidon kini ki shunong bamarjan bat lada hi kotum kani ka license ba la thoru kani ka license nak kerusai ba kani ka factory ruang kani ka factory kadai ban light na kanu ki klau lani ginu jing pesniu ke balong 10 square kilometer pila ban puli na katu ka license ka ba kala issue na ka sarkar India Ni iban kal yang jong ki pat ba kila khluj bat kila bitar hado ba kila patrong bat kila patan ki nong tre jong kani ka ki badai pet mau ngila ban ong ki senior ya jong kani ka karkhana bat kala don ru ka jing lan thamau ya ki yit maka ig ba pidon ban ong ka bedai bat kani kabala pendong yu pat ba bu undom hado to kani ka jing bitar kala pun nadu ki khat snam suppose snam mar yang kidang wan pan jing rap mentala si snam e ngala ya ban yarap da kalenti mo ngalawan mi factory ru pen keren te takani kadai ka jing bitar ka ba nakaliang jong try factory ki lehe persya ya ki kun sinong kun thau bat ki pat ba jong kani ka thanyi barok away piru pili I dalade ba kim don kata ka responsibility pi ki la kerpat nadu nakaltin ka bajai-jai jong yang in ya mi yang in ya khangshwa yang in ya mi lang mo ya lek da ka bajai-jai pm makaliang joki halas kita kisang keno ba kisang ong bangingim don bore te kani ka kalong kawai ke ba pen mensau ken ya ki kun sunang kun thau kani ka pen bitare ki ma pi daladi jong ki pres meneru haba ki ya khat ki ya keno we ti utu dokar itu ki kasih ba syong tu yang ngim dei mengi ki dei gitu ki dekat te hadin ba lawan gitu dekat tu dokar la mud ba wong ban kedau wang ngim dei mud kedau syaki te ki kasih ru yang ngim dei itu ki ba syong hang tu te kani ngatrai ka we pilak lap idal jong ki kemat kadi kidak ki ba kishin ki bala tikna ki ba shna kalong ba sipai ba ki don hok ban bitar ke ngaken turu ya kini ki brew ki ba syat menin ban penhun lani ban persobha lani ban long kun kita ki agent mo lani ki ken la ki de ki don ru ki kenhun mo penhun Raymond Sobha lani ki rishimet ki ba ko long kun ki agency lani agent nam ta ki libat la makin sange no perkhat suana nam ta ki paradok ki prasnam na jong perkhat bah ya jing halang jong barok ndem perkhat pang jing mentoi shimet lani jing mentoi jong WUR andai to sap lem ki ya kasur jo ba khnang ba kam kan bah lang ya barok para lokri kineki rangka ki badai jebel senang kan yang ki supplier asan bakirang supply ru kunjo bana jengai ru bana jan ru yang kidai belum ya baro de da kacing yang tadi betul so jemut jengi baro de ngilala ban perulong kada sir bangka kada kuat de kicing mat betul siam kicing jongi baro sidak tang de kada kuat bangilai la ya yang ban la yang tadi de kijong la kijong kijat ban yang kinong rim ngilala ban perulong kada kuat tak nya ai play ya belum ya kibaro ba place pun bat ya piro ki ba kinong thok boro ni ai play kana kuar ba ki lawan manya sakhi lem ya kan akan kuar na benta ki jing ba ki jing sem jenjar ki jongi akan ko snong ka jongi Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan.
ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya